Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rod lui Kajing bulan lagi kaum jagi apostol kalang balai kadukhat kabakat way hidup arpun riu kad bau tau briu batko iau balapen kia udang sno hu Petrus pat wi ones upai ba baro ulamare syaki hakatengkong ia kabalakot kajong Solomon bas ngau pala habau Petrus li ia kata ulaong hau pai ba korang ba Israel balai pia lengo ia kani lani balai pia pej se yangi la kembaka dei da kabor nen da kajing riu balai jungi mingila penlong yau neu briu ban yaj utau balai jong Abraham bat jong Ishak bajong Jacob blai jungi kepartemen jungi ula pendan borom yau syakri jung u Jisu yau ba pila IT bat pila kencai ben hakmat u Pilatus man bau larai ban palai noi u Henry pila ker kencai yau bakhoj bat u bahong bat pila kerpat ban palai no api yau nong peniap briu bat pila peniap yau nong seng ke jing yau bau blai ula pen me pan nagi bayam ban ngilong kisaki yakani bat ka kerteng chung u ka jingej ha ka kerteng chung u kalapen khlanyu neu briu ba pio i bat pi thu bat kata ka jingej ka balong dau Jisu kala ai hau neu briu ya ka jingko jingkya ba paka khmat chung pi baro tementa ko paranga tip ba pila le ikani da ka jing bom tem kumbala le kinong yalam chung piru henry ya ka e ka bau bleu lapen bna lepa da ka sentur chung kinong thu lepa chung u baro bau Chris jong u udai bansha syutom mulapen urlong yaka to kala ka bemut namar kata batuan pai kenang ba endop nyat no yaki pop jong pi baka yom jong ka jingklan men sim kan dop wan nau trai bat undup ha yo Chris bala jil pa na ka banta jong pi u Jisu yau bana beneng kadai ban pediang hadu kapor jong jing pen thamai ya kata baro bau bleu lakren la slemba da kasentur jikin tulpa bako jong u na bau Moses loong utrai bleu un sapen mi na ka benta jong pi nong itulpa na pring ki para jong pi tek kumba lapen mi yanga pidai ban sya skori ki baro balakren hapi batkan saja baya ka mensim ka bom sya skor yau tau nong itulpa en sapenduk khoj na padeng upai ba kinong ithul pa baro kibala keren nadu u Samuel bat kicu kibuan hadin kiru kilapan benai ya kini kisngi pilong ki khun jong kitu kinong ithul pa bat jong ka jutang ka bau bleu leite bat ki kpa jong pi haba ula ong hu Abraham tegi khun ki ksiu jong pi un sakar khui ki paj ban riu baro jong ka parthai u blain daw lapan me u syakri jong u ula pha u hapi nengkong ban ker khui pi da ka ba pen pai pi baro na ka jing boman jong pi kak tien jong utrai ka sam ka ba phra ko trai jungi kanno kalong ka ba khra buram ka kerteng chume ha ka parthei baro ko trai jungi kanno kalong ka ba khra buram ka kerteng chume ha ka parthei baro wei ke nyubriu men kan mau ye u khun jong ubriu ba men sumaria u ko trai jungi kanno kalong ka bakrau buram ka kerteng chumi ha ka parthei baro penban mela thau ye u kampo kendiat baniaki angel da ka buram mat kana mela pen phong pat sniat ye u mela ai ha u ye ka bor halor ki kam jungi kti jung me ko trai jungi kanno kalong ka bakrau buram ka kerteng chumi ha ka parthei baro mela bu ki baro apo ki jat jung u ya ki baro kilang brod bat ki masidap haoj wad iki mrat klauru iki sem kason bat ki dok ha ka duriau ki bajingi hapo ki ko trai jungi kanno kalong ka bakrau buram ka kerteng chumi ha ka parthei baro kajing pulena gospel bakhoi kat ko Lukas kalanong ka bar pusau ka dekhat lai pusan hadu basau pupra
ki arngot ki sunran ki lai thu ya kabala ja kalanti sha Emmaus bat kumno kilai itho eu Jisu ha ka jing dia kapu kan bagi dangi keren shphang kine ki Jisu hi ulayang hapadang jingki bolong haki ka jing suk api Henry kila kandet bat kila shap tieng bat kila thrai ba kila iya kasnayap tiul ong haki balei phi ya kulmar jingmut bat balei ki wan kine ki jing artatien haki do no jong phi pe iki kti bat ki jat jonga bat totep badai manga hi ken to tuat yanga bat to itu shai naba kasnayap kam dando don chieng kumba pila banyu i banga ngadon bat endau la ong yakane ulapan i haki yala ki kti bat ki gejan la kaca kimpat ngeu la nge namar ka jingkemen bat kidang lengo teu la ong haki pidoni ai hangne ban bam kila ai hu shidkhot kadok khas ang teula shemika bat ulaba makmat jungki nang taul ong haki kine kilong kitien jonga ya ki bangla kren hapi man bang ngadang don bat phi baya baro kabala tho shaphang jonga haka anyu Moses haki nang ithulupa bat haki sam dei ban pen ulong nang taula pli kadari ka jingmot jongki ban shaphang ya ki jingtho bat ulong haki kumni la tho bo pres sudai ban sha shutom bat ban mi pan ki bayap ha ka singi balai bat ha ka kerteng jung udai ban yalap ya ka jingkala ka bamut bat ka jingma bi ki pom ha ki jai ban riu baro sedang na Jerusalem pilong kisaki ya kine ki ka gospel jong utrai